Executive Committee jong ka KHADC hapo ka jingalam jong CEM hende gesngi ka pratrik ubanai nailor arjab san kalakhot ya ka jingalang bat ki bor pulit jong ka cantonment beat house ka hima malim bat ka tanat enforcement nakabanta ka jingsong shngain jong ka yodo haba kren chakilat pathai ku bor na kaliang u EM ba powel soklet ula pentip hakini ki khindiat sngi na kaliang sarkar kilathe ki kam penroy na kabenta ban pen bahaya ke yodo ula benrap le ayu bandon ki yeng paki dulan lada don jing shngai ki nong tu ki rungkat bamon ki nong le kam sniu ki rungkat bamon ula ong na kliang ka council ka sngokhia hadin ba ki bubon ki pajba ki penpau ya ka jing bom song shngai jong ke yodo ka jing bom song shngai ke yodo ka deiru ka jing jelai jong ki nong di drug ki ba song ha ki lenti ki sengking Nakaliang ka KHADC ki bor pulit bat ka hima melim kila shim ya karai ban le no da ka kenja operation ne ka jingyai pahara ha ki benta ki yodo naka benta ka jingsong shngan kaddo ula pentip baha ka operation ki badon kin kentup ya ki officer ka KHADC ki bor pulit jong ka cantonment bat ka hima melim Jadi nakaliang ka jasa council ni yang sobai pi baro ki paro war ani gidan yi am juga trade ba Western Tony dan dua mas video untuk sekali jom ni bari pek ya ka market i ba Henry CM mentaka sini nak yang jom i CM ila khot ya ka jinyalang kemun ngap nang ka join meeting ada nang ruki yang hikmat nak hima beliam dan i ba em ba ki menteri nak yang juga police department kilawan OC juga cantonment dan ka bagi ketemu ki officer ba kemudian ki officer ini nak enforcement berka kam ka bahmat ya meyakan kadai kabe ba ka sungai jomga yodo jadi yang dikisni ki berada banyak yang soka ka thu man penha man pen pendiang ya ka yodo dan dengan masuk komunik ini iu bangidan ka yeng pakidulan atau ka yeng pat kamban ka sungai te waktu orang ka bamon tin ka sendiri ke orang ka bamon tin ka lang ka council ni sodon ka sokia kentam ya habdi mini ki bol ki pat ba ki lok tumi ki balik se yodo ki thu ya kata ka jing sungai ka yodo wat kawin na ka jing sungai jong ka yodo kadai nama ka jing jelai jong ki bri ki badi drugs ki ba syong ka lenti ke sengkien ki ba ka por men step ru ka por bawan ki pai ba beli ke dukan kam ki di jor man pon step ki syong ki bri ba ni ka kaman rak ta ka jing sungai tinggal yo banyak time beri ni ka kam nak kalian juga police department ka ai junggot nak kalian juga hima melim ka ai junggot ba pinju nak kalian jung yiru nan ba jung siam bat ki am kila ai junggot hari kejeng aja mut dijumki ni lah kot bagian form nak kerja operation team jadi ka operation team ka ban kentup ya ki officer ngini ne po district council ta tindan du na po ka police department bat menjuru da ka hima melim ki kambaro kan ka operation team kan syong kin syong no la sha di sihi bakenya perkan ki kam bagian tray ki kam bagian ne kan ban wana ga jing syong sngai ani yodo bat ka ba ka bang la pasui ka long ba nak le kan ka operation team kan don ki kenja patrolling kena kejing yard ki babon ki bentai ka yodo kam tam ne ki pon step te kala don kejing ut ba war ka pon men met kam men met don ki brio ki ba submit ha yodo atau dia bagi submit ha yodo nak kaleng joka council kala panjing syah nak kaleng joka hima melim laki don si syah nak ki brio ki ba submit ha yodo nak kaleng joka hima melim ka pentip sengi pagi don hi ka tu kan ni ki dukan mat kini kila pan jingbet nak kalian jong ka hima baket samit ayudu dengan bakadon ka jing we ke jing peluk ka ayudu juga dukan ka baki bu ya ki gas kini nila ongi nak kalian jong ka konsel pan baya kini ki pasamit ayudu adi ba kili yo jingbet nak kalian jong hima kini ban ai no di ID card kena baki pat ba kena kini we ke jong kampus ayudu ada ki lab ki priu ki bam dan ID card andi ki bam samit ayudu yang lab ba kata ka jing dan ki ID card tang le ka lu ka beri ba jing jelai ka kiat ayudu nak kalian jong ka test concern ngelapan jong shan nak kalian jong hima la ka shan e ba ken dikia ayudu nak kalian ka hima kala pau hima kam ju dan kena jong ajing bet ya ki kena ban ki dukan pi ban dikia ayudu dai ki don ki beli ki beli ba kunta nak kalian jong ni ka jelang yang IT baik ka ni ka operation team bahkan sim ya ki kena ki senja nang ban khanglat ki kena ki kam ta an ki beran ayudu ile sei ba toni mo kam ada dia nila form ni ka operation team nila ai bore ki ba shale sismi kinya donno ka meeting ka baning kong jumki bakin kumnu bakin ki pentelun ka kam
ti ke deadlines ka ba ngi ai ki ke dei ba la kumnu ka te ka siding kong ka bansawan ka Monday ka bansawan kin sedang no ikani ka patrolling ka jongki ha po yo ti kani ka tayong la ai po ki bakin penbiang ya ki jingdon kam ki jongki namar kumbala pensyai i ba poel mentan ya command force ka jongi ka don hadu prapu laingot hadu prapu khandai ngot naka liang jong bapet ya kayo hungtei naka liang ka containment PS ki dan aku laingot ki man force naka liang jong police in ki dan du lai pesan naka liang jong ki enforcement department jongi hapo district council ki badan duty hayo ki dan arhu san ngot but in charge jong ka containment i through ba ki dan ki CRP ru ki ba attach lang bat ka containment but kini ki CRP ka strength ka jong ki dan ngot ti man ba ki dan ka duty ka mut kini ki CRP kini don rengkat lang bat ki pulit na po containment ti kani ka total man force ko jongi ha ka dei bat katika yo borok ko ka dei prap khandai ngot tingila ai bor kani ko operation team bakin chok out kani ki plans manu bandan duty men step manu bandan duty men sngi bat manu bandan duty men me ti let's see by next week pila ay tip hi ngin se tip hi mengi borok kumnu kani ko operation team kan operate ha ka dei bat ka safety and security ha ka dei bat ka yo kam tam e kom bila pen shai mentan ka concern ko jongi ka dei ki drugs but ika kiat do hoju ko por ti ngingit scam ba kani ko operation team ko bangila form mentar sni kan wanra ika jingshong singan yang sa sisin ha ka lek ka wan jong ki nongsong yo boding kong but ba ar ki pai ba ki balik yo ti kani ka arrangement ka jongi ka shulong no ba ngila aibor ki wakin le ti subject to jingekren mo nang ni syahmat le si yo kidang don cucu kinu ki bala man aibor ti kawai ka bang syuku aman pentip ba hadin bangi yakren mata kasni ni syam ba ka lumjing jiri police station ru kadon benta ban pet ya ka security jang ka yo ti jai bangi don representative na po lumjing jiri police station mata kasni nila shu IT no hai officer in charge jang ka containment ban brief ya officer in charge jang ka lumjing jiri ya ka ai ki step forward sang ni syahmat ka bangi ngin le ka bai dei bat ka operation team Timno ba het ya kan operation team